Teng teng nge imen sao pha ba pe iki nong nya ba nong nya skuti ha ka nong ba shlong jongi ka jing ya rung ka jing ya mi bom itu ithau la long kum ki shalanai ha ki sla isorok ibalat tang malu mala ki thingan hadu balap palat teng teng ka don ka por balapan bitar ru ye ki banyak kali namar ka jingkwa kloi palat ha ka lek kawan ki yai wrong side sendon wat ya ka surok kadang suggestion hakini kisngi beladam namar ka jingkwa kloi palat kata kalek kawan uwei uskoti ulayat overtake nakasat jengkiwei bat kalek de artat haka jaka ka surok ka bakhun ka balong torning maria poe hang ta hasurok ka balong torning ngamban se ngahap bantur yelade syarut ka surok tang namar bakwa ban light naga jing accident naga jing tenra ya uta unongnya skoti wat la kata kala jaru henrai yang setia upet bet bak wat tang ban ya keren ru umlap lada dai baka surok kalong riat klempep ngalahap siki benta jung gariat bat hang ta ngala syuja kerteng ei tang naka benta ban pelat yeu kumta ki para samla jung karilum kasi jantia kene kade ke message lane ka khubor syakitu ke banyak igi baik berkiskoti ba om day ban shu overtake klumar kham tam haki surok balong torning ho oit baro ki kwa ban kloi ka leit kawan tang ba andala kwa kloi shaba palat put klem don nong rem shu kawan ra pad ige jingja ka basngusi pat hadin kumta haba overtake ne pas ye ki wei de benda pet binia shwa yo sha tan ra yala de ho ait agalong briu man briu ka don ka por bangi bakala ya kata ngim la aban len tang bang ayo i baki skoti baki nong nya ba phim dei ban snguram berbor kane kaca namar kata ngi dei ban sngutu abanya iki skoti ne ki ban ngi dei ban tep baka do ka jongi kalong ka body kali habaya tengku para kali ka don ka por bangi dang light na ka mensau namar baka body jong ka kali ka yada yangi ki besyong hapo Henry kan mau habaya tengku pat paras koti haba sya tengku kiskoti haba kelon kiskoti wat mut ban light na kamensau nomar balai baka met ke jongi kalong ka body jong katu kiskoti kumta haba kelon hamadan ngin kelon de gamet haba sya tenra bunsin kan dei ya kado ka jongi kumta ka jingnya klam akwar na ka jingnya bom pikir kawan ra ka ka basnusi nga keren ye kene namar baglaja bun sin bun ngut ki para sama jongi bas ngusi kila du ya laga jing em tang na ka benta ka jingnya thurmol tang na ka benta ka jinge tengku kiskoti la ne ki bai kumta ngam kwa bagane kan ja ban shudu ya laga jing em habam pat dei kapor kumta ke para samla ba ye kentai bat shinrang dayanya da ka babut renti ye ki kendon ngalap badon ki nong nya baj anda kila yo isam la kan thai lei ki penher stat kum ki jet dang hakikat to kat ne por ki benai ki bala lain no ni syam kum ne udon uwe nong nya baj kat bangi ngidang ye yeng kai shi kan hon harut dukan sha hadin bala deb di sha hakata ka por uwan uwe unong nya baj uyo i le se bangi ngidon lang bagi samla kan thai kumban riu nyongot haba yo i babun ki samlakan thai uta unong nya bai usu penher kan san ya ka baj haba don habala jan poi hajan jongi pause tang hakmat kindiat udon uspit breaker umla syu ban pensuki lane ban kontrol ya kata ka baj ulah ha ban perengko ya ka baj jong u ha uta uspit breaker ubah hakmat jong u bat ka bakut jong uta uba kalong ka khwa kala kedia namar ka baj ka ba u syong ka ba unya kala kelan haka bau penrengko ya uta speed berkal ubahe kumta para samla kum kine ruki jingja kija dei tang namar ka jing sngo sarong dei tang namar ka jingle thormul kumta habanya iki bait ne kiskoti omde ban sngo sarong namar ka to ka jingja ka dei namar ka jing sngo sarong ka ja kumto ngakarpat ya deka akor ka buram pensuki haki jaka pat ba na hekino kino ki jaka badai ban ras lenti ki buriu endala ja pin soong banga bakala henry kam don nongrem namar ka dei ka jing bam pikir en nai pen speed habayo i samla harut surak namar kano gabriu kan om tre yo ubriu tang namar ka jing pen speed ya ka bai
dan bun ki sama ki ba perkhat ngan pen speed ye kene ka bai ke bangang syang ngan pen speed ye kene ka skoti kenang bakata ke berikun internet wat mut kan long kom ta para sama kene nga keren om banga bisni ye phi ki banyak arsyaka henre nga ye nga keren bakan om ja kum kato bakan om monra ke jing sungsi ya phi kenang ban like ne kama ne ka mensau bat ka jing yap tolong ki ba pikir bha yala de hoai kadai bengin pentan kam ya kabat kadai bengin nya kadai bengin lek ngin wan da kabat tang bakan mau kabat hi kanam pensitam ya phi lam dale thurmol hi dalade kata ka diga message bato ngin long kiba husiar kiba le adkar kiba pikir hakale gawan ban lain na kama kaman saw jong ke ching em blesiban